ha kane ka por kaba mynta ruh, kaei kaba nga kwah ba ngan pynshai hapdeng ka jong phi, kaba nyngkong ka long na ka bynta ki kmie ki kpa. Nga sngew ban ainguh ïa ki longkmie ki longkpa kiba la ïa poi kham bun, shisien ma ki ki kham sngewthuh. Ki ïohi ïa kata ka jingdonkam. Te na kata ka daw, donkam ba ngin ïakhih mynta ban pyni ïa ka jinglong shit, jingïalong tylli hapdeng ka jong ngi ki khun Khasi, u paid Khasi Jaiñtia, Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Lyngngam. Baroh ngi donkam ban long ka jing, ban ïatylli lang baroh, khnang ba ngin lah ba ngin ïa ïoh ban pynbeit ïa kata ka reservation policy ha, bad ban long ruh ka jingjop na ka bynta jong i Bah Ardent. Ka jingdonkam ka jong ngi na ka bynta kane ka reservation policy ka long na ka bynta ki khun ki kti ka jong ngi. Ki kmie ki kpa kiba wan hangne, nga tharai ki dei kiba kham sngewthuh kham bha. Lehse namar ba ki khun ki jong ki ki la pass bha ha kane ka exam ka jong ki, hynrei kim lah ban ïoh ban leit quota. Wat la ki ïoh 80, 70 kim lah, namar ba kiwei pat ki jaitbynriew, ki Garo, kiba ïoh tang 60, 65 ki la lah ban leit ban ïoh quota. Na kata ka daw, ha kane ka por kaba mynta ruh nga sngew ba kine ki longkmie ki longkpa ki don kata ka jingsngewthuh hapdeng jong ki na ka bynta ki khun. Te ha kane ka por kaba mynta ruh, wat na hapdeng jong ngi kum ki khun samla, nga kyrpad ïa ki ruh ba kin don, ba kin sngewthuh shaphang kata ka jingïakhun ka jong i Bah Ardent shaphang ïa kane ka reservation policy. Haduh katno ngi la sngewthuh, lada hapdeng jong ngi ngi la sngewthuh ïa kane ka reservation policy, ngim da donkam ba ngin da pynlong ka jingïalang. Ngi la donkam ba ngin leit ban kyrshan ïa i Bah Ardent, u nongïalam jong ka seng VPP hangtei hapoh Additional Secretariat. Lada ngi lah ba ngin ai kata ka jingkyrshan na ka bynta ka jong ngi, ym don ka bym lah, namar haba ngi long ryngkat bad U Blei, U Blei ruh u long ryngkat bad ngi. Te na kata ka daw haba U Blei u long ryngkat bad ngi, kiei kiei baroh ki jingthmu ki long kiba jop. Namar ym don ka bym lah ha U Blei, baroh ki long kiba lah. Na kata ka daw nga kyrpad lang ïa ngi baroh ba ngin ai kata ka jingkyrshan na ka bynta ba ngin leit ban synran lang ïa i Bah Ardent ban pyni, lada ma i i shah na ka bynta jong ngi, kaei kaba ngi lah ba ngin leh. Kham bun sien wat hapdeng jong ngi ha kane ka por, wat ki khun samla kiba la heh la san, kiba la don la ki lok la ki khun lehse mo. Te na kata ka daw ka long ba teng teng ki ong, ai ngi hap ban leit bylla. Haba khatduh ki khun ki leit skul, da ba ki pass bha ki khun, ym lah ban leh ei ei namar reservation policy kam pynbeit. Na kata ka daw kynnoh ïa no, haba ki longkmie ki longkpa kim shim ïa kata ka jingkitkhia. Lada ki shim ka jingkitkhia, kin sngewbha ban phah ruh ïa la ka jong ki khun ki kti ban ai ka jingkyrshan na ka bynta ka jong i Bah Ardent. Ba lada ngi baroh ngi long shitylli, nga ngeit ba ngi lah ba ngin ïoh ïa ka jingjop na ka bynta kata. Ngim mut ba ngin kren beiñ ïa ki paid Garo. Ka jingdonkam ka long ba donkam kein ba pynbeit, kam long ba 40 la 40 kan, 40 Garo, 40 Khasi Jaiñtia. Kata ka don ka jingktah kaba khraw. Ïa kata ngi donkam ba ngin sngewthuh. Lada ïa u Garo ai 40, balei ïa u Khasi bad u Jaiñtia ar hap ban ai tang 40? Ïa kata ka daw ngi donkam ba ngin ïa pynbeit ïa kata. Ym ba ngin ong ba ngin shim lut 80 sha ngi ki Khasi Jaiñtia, u Garo ngin pynduh. Lada ong ban pynbeit, lada 20 ïoh u Garo, 60 dei ban ïoh u Khasi. Lada ym lah, lada ong ba ki paid Garo kin hap ïakhih, te baroh arliang ngi Khasi Jaiñtia ngi ïakhih, Garo ki ïakhih. Te ba hap pynduh noh, ngi lah ba ngin ong beit 80% na ka bynta u paid Khasi Jaiñtia bad u Garo. Ka dei ne em kata? Na kata ka daw ngi donkam ban ai ka jingkyrshan na ka bynta i Bah Ardent. Haba ngi leit hangtei ngi leit, ngim da donkam ngi da ong ba ngi da donkam u nongïalam une utai. Kawei kaba ngi leit ban ai ka jingkyrshan ïa i Bah Ardent ka long ba ngi don ha kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi ba ngi sngewthuh ba kata ka dei ban ktah ïa ka jingim ka jong ngi ki nong apply kam, ka ban ktah ïa ki khun ki kti ki jong ngi kiba hap ban pyndep ïa ki jong ki jingpule ki jong ki. Haba ngi ïeng hangne kam, haba ngi ïa wan hangne kam long ba ngin shu ïa wan tang ban shu ïa sngap. Ngi donkam ba ngin sngewthuh shaphang kata ka reservation policy. Lada ki don kiba dei ki, kumba ju ong mo, ki right hand ki jong ki MLA, ki right hand jong ki MDC. Te nga kyrpad ïa ki ruh lehse kin pasiaw ha ki shkor ki jong ki ba kin sngewbha ban shu ong to ai seh ka jingkyrshan na ka bynta ka reservation policy. Ka dei ne em kata? Te na kata ka daw ngi donkam ba ngin ïa pasiaw ïa ki MLA, ïa ki MDC. Na kata ka daw namar ba ngi jied ki nongmihkhmat, ym ki nongthaw aiñ, kim ïohsngew ka shkor namar ki shu leit ban mihkhmat na ka bynta jong phi. Hynrei lehse kim sngewthuh ïa kata, shaphang kata ka aiñ. Lada ka reservation policy ka la long kum ka aiñ kaba ngim lah, lada ngi leit sha court ngim nym lah namar ba la dep kumba la pynbeit kumta.